wan shana pibaro kibashitong bat ibakia junken. Yang ke Christmas kamdi ke jingile Don Buram, nanti ke jing Don Buram, tadi ke jing rakhi tang jong Kristan, nanti ke jong ke partai Barok Way, ke wat kita kum nget wat pempriang ya Chris kum Blay, nanti ke sini kum Way na ki Riu Krau, kiba ke partai kelah. Say, di kakubur juga Christmas ke pengemau yang ini ya ke ba ke ketien ke ba kuih hikai ke ba ong ba ke buram ke ba jong tam yo blay bat ke jingsuk ya ki brio bro akan ni ke stem kam tam bangi i ya ke ba jahari Israel ke pengemau yang ini ya ke jing don kam jong ke suk kasan kajing don kam ya ka goodwill kum ki maudong jong kajing rakhi Christmas ti nga shimya kalat ban ai ka kublai kit bok kit riang ya baro ha ka ba Christmas kan long ka badap sha da kajing kerku kajing shai ban kajing suk ha ka don jong ki para nong shong shnong jong jala baro bat akajuk kopor kani ka Christmas ai kan omlong ke ba nile iki itang ki ban wow karong sabar handai kamtam kajing pentamai iki mensiam ki donut ki jongi kadang ba kum ka jala bat kum ki nong shong shnong ngin yo i ya ka snem tamai arjar ar kusau ka snem jong kajing bit jingbyang ka snem jong ka jingsuk bat kamtam kasnem ke ba nginla ban pentamai ru iki donut ki mensiam ki jongi ha ka jing kermen ke ba kayam Christmas kapan ka ki samla ki day ki shot shan jong ne ka ri ka jongi bat ngi khmi linti shibun naki te ha ka bakum kani ka ayom nga kentu yaki bakin internalize bakin penrung ya ka museum jong ka jingar ki Christmas ka jingmut ka basisha jong ka Christmas ka badai ka jing ka sacrifice ka jong ukur ublay kum ka jing priang ka jing penpau ka jing i ka jing u ka ba ulawan menjur banwan syagani ka perthai wan ba ya ke pop ki jongi bat ban shimmi ki halak terpeng di kata ketika essence ke pedang joka kubor Christmas bat ki samla nange ki nyaj ha kalenti jongka tibriu tiblay kalenti jongka positive thinking bat kinlong ki assets barobor jong imlang salang kinlong kiba no senyang syaka imlang salang limba kat kabaki dan baki pendan kamu hak ya kasap bat enom pensap ya kelorong renyang ke jongki shimat ngam junget hakine ki New Year's resolution nomor nganget hakatu ke jing on one day at a time te man kasngi kedai kasngi kebatamai kedai ke jing ai no blay bat ngakwa ba ngan pendan kam ya ki arf sau kenta jong katu kasngi hakarukam kabangan la ban ai syaka imlang salang ai syaka ri syaka jat mendriu bat ba haka bekut jong ka jingya linti ke jongi ngi de penpej ayu ngila i nak benta ka pateng ka benta ba ka bandangan katnu ngalakur katnu ngalalum kata ke de barobor ka filosofi ke jonga